nakaliang jungi ka H&M Mawai Circle bat habaro hi kakerteng jo kaseng ba ngikhya bat ngishon ha kamansim ha kabedai bat kajingja kabalaja ha kakhasaw tarik dan step ha kaba kani kajingja kalong kabedai bat iwe ihap ibarit ibasa apo nongra ibakerteng iwan sapira lindo mongai te nakaliang kajongi kum kisamla bat kum kaseng hibaro ngidon tang kawai bat kata hi kadai ia kabangi nakaliang boro hi kerteng juga seng iwan ban ai kamensim smulem nakabenta kayeng kasem jong ini ihap ibarit liang kaseng kabu tang kawai bat kata kadai bangin berngam ting bat daka ketien ka bakham khor banadin nang lisakman kim deishu banwan jakhala hapo kajat beriu bat hapo kaberiu nyutram namar kani ka jingja kabalapen saatmet om tang yangi kikun sama henreiru wat yaki kemi kikpa habaki lektuan kikun kidap daka mensim kapasnus ir nabaki ni kiriu boman bat kiriu sim kabu kilale wat ya kamensim jong ki habaret ki badan lului te kumtang ikat banakalian jongi ka H&M Mawai Circle ngilong ki bakloiru bangin trei ringkat bat ki dor balshnom ngine trei ringkat bat ki seng samashnom bakanum man banja bat kanum ja khala ru hapo kashnam maulai ka jingle ka jongki lakum ki riu khlau ki bumdon shu ka jingem bat ka jingbut ka ka banja bat ka ka rasai na ka banta ka chat beriu jongi te kum kini ki boro nakalian jongi ni bu jing maham ru bakum kini ki riu sniu ki riu khlau kim bet shu shi sendan bakin dangwan ban yu roj ya ka chat beriu ka jongi ban yu ban kat jubor ya ki minsim bolilui jong ki khun bat jong ki hap ba ye ki jongi